400 ngut ki Hindu ki hap ban phet krad, ong u Suvendu Adhikari ka BJP na Bengal hadien ba la mih ka jingïakhih ha Murshidabad halor ka aiñ waw. Hadien ka jingïakynad ha Murshidabad, u Suvendu Adhikari jong ka BJP u la kynnoh ïa ka politik pynhun jong ka TMC na ka bynta ka jingkiew jong ka jingleh donbor bad khot ïa ka jingïada ïa ki briew kiba la shah pynkynriah jaka. U nongïalam jong ka Bharatiya Janata Party, u Suvendu Adhikari, u la kam ha ka Sngi U Blei ba palat 400 ngut ki Hindu ki la shah pynbor ban phet krad na ki ïing ki sem jong ki na Dhulian ha West Bengal Murshidabad District hadien ka jingkulmar halor ka aiñ waw kaba la kynnoh ba ka la pynlong ïa lai ngut ki briew ban ïap. U Suvendu Adhikari u la kynnoh ïa ka Myntri Rangbah ka Trinamool Congress ba la ïalam da ka Mamata Banerjee halor ka jingkynnoh jong ka ka saiñ pyrthei pynsuk kaba la pynshlur ïa ki riewshim kabu.